Deputy Commissioner ka East JNV Hills hak arf pratrik naiwing. Ulapan mi ka hukum bantaw da ka Joint Inquiry Committee. Hadin ka jingmi kubor ka bayadey ba ka jingkem pang jung ki pongot ki khynnah skul ka Jawahar Navodaya Vidyalaya JNV Rymbai. Hak arfu artrik naiwing arjar apsan. Naka jingsuba yokbi nakabam. Da ka bashim ya ka jingkya jong ka ni ka jingja. Bar ka jingdon kam kerki ban pelong ya ka jingtohkit ke babnya ya ka dautan rai ka balam syak ni ka jingja. Deputy Commissioner ulathaw ya ka Inquiry Committee balakli da Sub-Divisional Officer SDO Sadar East JNV Hills Manish Kumar IAS haringkat ki dikhat bakanthop ya Food Safety Officer FSO East JNV Hills District Medical and Health Officer DMNHO East JNV Hills Subdivisional School Education Officer SDSEO East JNV Hills but District Child Protection Officer DCPO East JNV Hills. Labatha ya ka committee bakan pelong ya ka jingtohkit ke babnya banlap ya ka dautan rai halor ni ka jingja subangat bi nakabam but ban IT ya ka kaiphat ka bakan thob ya ka jingsham bat ka jing a jingmun sha Deputy Commissioner ka East JNV Hills hapo ka shitayo na du ka tarik balapun mi ya ka ni ka hukum. Hashwa kani hak arpun riotrik naiwing Principal ka JNV Rymbai Dr. Raj Kumar ula IT ka kaipot sha Deputy Commissioner kam Chairman ka Vidyalaya Management Committee VMC East JNV Hills hakaba ula batay benia halor katika jingja. Haga kaipot Principal upentip banamar ka jingkalakan san jong sun beneng kat nyongot ki khynnah skul kenthei kila ud bat ki yo ya ka jingpang shin jorho bat bayong kli haka janmit jong arpu artrik naiwing bat ya kini khynnah lapha no shalaying naka benta banyo ya ka jingsumar bat ban khanglat naka jingabit shaki waipat ki khynnah ula pentip ru bahak arpu laitrik naiwing kidon kattu ka ningot ki khynnah skul ki bala ut su kpo ula pentip shu bakan ka jaka puli kadon tangkawe ka staff nurse bat ka jingbam biang ki jindon kam bayadei bat kila jingsumar ya kini khynnah lapun shong ha ka common hall ha ka jaka bashipor jong ka ni ka jaka puli kidon baro laipu prangot ki khynnah khambun ki kinthei ki bala kempang bat na du ka arpu santrik naiwing na pedeng ke laipu prangot ki khynnah khat wengut na ki kilawan phai biang shaskul hadien bakila yo ya ka jingkon Om shimla don ki khynnah ki ban poi hospital bat ki waipat ki khynnah ki padan hapdeng ke jingsha sumaru kila kham yo kon kata kat kum ga jinga kran ba man kapor bat ka staff nurse ka JNV kumju bat ki khynnah skul ong principal ha ka kaiphat sha Deputy Commissioner